Menta ka singi ka lai phui terik umach ajar saw kabade ka singi ubulai ha ka por kuma saw chiteng lani sanduna ye janmet kaladon ke jingwan kensan ke eryong ke bajur ba ha ka snong umsolan kabla penting pensmit shisha ya ki pai ba no snong jong ka te ka snong bad ha ka te ke jingwan ke eryong ladon ka to ke ne teli ki yeng kisem ki bala julor sha ka ba palat bad don ro bekato ke ne teli yeng ki bala julor tang malu mala bahaka te ki jingwan jong ka te ke eryong em ladon kino ki ba mensaw lane ke jingja ka basosi Pau reh, dia reh.